Hello everyone, lada pi ya sa ban pe ya gane ga video hadu bakut ngai tangane hi ga video ga bala ban ya na pi 4% ban tip ka ka Facebook content monetization ban hapo Facebook don ga content monetization kumno pat ban kamai pisa na ga content monetization ban hane ngan se to epi step by step ka weh din ga Kalente ban kamai pisa na po ka Facebook account jongi kadai ka content monetization. Kum ka jing hi kai ngan pensai pi hang ne ka ka content monetization. Content kidai ki bangi la ban upload dan ban post po ka Facebook account jongi kita kidai ki content. Pat ka monetization ka jing mut jong ka kadai ban apply le ban penlong ya ka Facebook account jongi ka bala ban kamai pisa leng ba ki content jongi. Ka content monetization la kan thop lang ya baro ar hane kadai ka lat ba ka Facebook ka ayangi kum ki nong penot kam ya ka Facebook ki ba share ki content hapo ka Facebook account jongi kata kadai ka lat ban ka mai pisa na ki content jongi ta sin bangi liyo ya ka content monetization hang ta ke ni liyo ban link ya ka bang account jongi bat ka Facebook account jongi kenang ba ka Facebook kan pha ya ka pisa bangi kamai na po Facebook account jongi direct sa ka bang account jongi bat ya ka pisa pat sin bakalawan ha account jongi kadai ke jongi ban pendon kampat ngila ban de sim ka na ka bang account jongi tegas ka thong ban yo i ka content monetization kat kum gi role jong ka Facebook ni dai ban don sana jar po chi jar follower mak ha po ka account jongi bat ni dai ru ban yo kum ba live ke la ne la ban ong live jar ngut ki nong page ya ka video jongi ha po riu pelsingi the tip ru ya content monetization kum ka invite only na kata gadau ngi haban upload ya ki video ki badai bet ki original video hapo ke Facebook account jongi dak bangi copy lene re upload da ka jongi ve da ka page lene ka profile ru la bet ban yo ya ka content monetization la tapi follow bat bot ya ki rule ki an jong ka Facebook na kapisa kawan hapo ka account jongi ta kapisa ka bawan hapo ka Facebook account jongi kadai leng bagi jing turai sistem jongi hi na ki ve ban upload ya ki story ki text ki photo ki dur ki post ki real video ki long video ki bangi la ban upload hapo ka Facebook account jongi kata kadai kalenti ban sna pisa da ki content jongi pat kapisa pat kan wan na ki viewer ki ba page ya ka video jongi sampai dollar senang compare la dapat don da ki lakh dollar ru ka Facebook kan pha be ya pi kat ba phila ban kamai na pogi content jong pi taban upload ya ki story ki tak ki sport video ru la nagi long video ru ba ki dai be ki original content kenang ba pin yo ya ka content monetization tegas la da pi don ki jing kali comment ya kana ka video ngan ba tai pat ya pi ha kan next video ka ba mod ngan pen share ya pi la da don ki benta ki ba phim pat sngau thu ha kana ka video nam har kana ka video ka dai kum ka short video ka ba ngabat tai pi tang na ki benta he ba kum ngin yo ya ki content monetization na kan no follower kan no view dan kampan yo ya ki content monetization kan prop ya ki video ki padai ki original video na kan tahapan yo ya ki content monetization